Ka jingle nyam ha St. Peter's Square ha Vatican Schwaben tep ya ka met ka barang sa jong Pope Francis kan sedang ha ka por shibaje shiteng no phaisngi ha ka por hari India but andap ha ka por lai shipawa ai ha ka arpo hundre tarik uya yong arajar arpusan Pope Francis ula khlak no ha ka arpo wei tarik uya yong arajar arpusan ha ka rata ka ba prapu prasnam hadin ka jing shitom ka bala banya la katto kat nipor ha Vatican la khmi danti ka jingwan ya shimbanta de ki nongelam ba pher na keleng ko prathai kin thobru yu Donald Trump president jong kori America ka Draupadi Murmu president kori India u Emmanuel Macron president kori France u Vladimir Zelensky president ke Ukraine kis em bat kireu pau khman u Cardinal Carmelengo Kevin Joseph Farrell ula senrek kerkhu ba khoi ya ka met ka barang sa jong Pope Francis ha Schwaben tap ya ka senduk ha St. Peter's Basilica ha Vatican men ha ka arpusan trik ya yong arajar arpusan ya ka met ka barang sa jong Pope Francis on tep ha Santa Maria Maggiore hadin baro ki jing lenyam mat ki pat ba ki la yo ban pek khado ya Pope Francis ha ka sngi tho ding jong ka tayo ya ka jing lenyam an penyai do Cardinal Giovanni Battista Re na Italy ha ka ba nya shimbenta lang de ki arspa ar phongut ki cardinal hnyo spa san phongut ki bishop bat ki lingdo niam ya ka met ka badang sa jong pope on tep kerpang bat yo mod jing tep jong u an play pat ba na do ka step ha ka sngi ka babur Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya